Te ka khubor ha kane ka por ka dei shaphang ba ngin ïa nang ïaid shaduh ka jingpynjanai. Na ka shithi sha ki nong Hebru, phai bad nga nangtei. Ka shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Bad nga kwah ïa phi baroh ba ngin ïa plie ki Baibl lada don. Nga ha Nongstoiñ ha kine ki por nga ïoh ban shakri da kaba jai jai bha, da kaba ngi ïa pule ïa ka Baibl kumba pule ïa ka kot, la ba dang ïa ka kot abi, kaba kito ki khynnah kim pat nang ban pule kot. Ngi hap ban pule bniah bha ïa ka. Bad kane ka jingpule ïa ka ktien ka jong U Blei ka ïarap bha ïa ngi ba ngin nang san ha ka jinglong mynsiem jong ngi. Te to ïa pule ïa ka por Hebru, lynnong kaba 6, dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Nga ïathuh lypa ba ka phang pdeng kaba ngan kren ka long ba ïa ngin ïa nang ïaid shaduh ka jingpynjanai. Te ïa pule. Naba kumta da kaba ïehnoh ban kren shaphang ki jinghikai kaba nyngkong shaphang U Khrist, ïa ngin ïa nang ïaid shaduh ka jingpynjanai. Khlem buh pat ka nongrim ka jingkylla kaba mut na ki jingleh baïap bad ka jingngeit sha U Blei, ka jinghikai shaphang ka jingbaptis bad kaba buh ïa ki kti, ka jingmihpat kaba ïap ruh bad ka jingbishar bymjukut. Ngin ym lah ban pule lut ïa kito. Ïa kine ki khot kita ki fundamental doctrine lane kita ki jinghikai shongtynrai. Te ki don hangto, ki don hangto ka jingkylla kaba mut na ki jingleh baïap, ka jingngeit sha U Blei, ka jinghikai shaphang ka jingpynbaptis, ka jinghikai shaphang ka jingbuh kti, ka jinghikai shaphang ka jingmihpat kiba ïap, bad kumjuh ka jinghikai shaphang ka jingbishar bymjukut. Lada ngi ïaid ter ter ka jrong palat. Hynrei ngan shim tang ïa katei ba ïa ngin nang ïaid shuh shuh sha ka jingpynjanai. Te sa kynmaw ba kine ki harum ruh ki donkam bha ka jingkylla kaba mut. Nangta ka jingngeit sha U Blei, ka jinghikai shaphang ka jingpynbaptis kumba la phla ïa hep hep. Nangta shuh shuh ka jingmihpat kiba ïap bad ka jingbishar bymjukut. Kine baroh ki long kiba donkam suda. Hynrei mynta ngin ïaid ïa kane ka bynta kaba ong ïa ngin nang ïaid shaduh ka jingpynjanai. Nga ngeit skhem ha ka jingim ka jong nga ba U Blei u khot ïa ngi sha kane ka jingpynjanai ïa ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Nga ngeit ïa kata. Namar balei ka Baibl ka ong ba to long phi kiba janai namar U Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. U Blei u long uba janai. U khot ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba janai. Pule biang bad nga ïa kata, ka long kum ka Bible study ïa kane ka por. Ka long kum ka Bible study. Mo. Mathaios lynnong ba 5. Mathaios 5 ka lynnong, ka dkhot ba 48. Ka ong kumne. Namar kata phin ïa long kiba janai kumba U Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. Ïa kane la kren da U Jisu Khrist. U ong to long phi kiba janai kumba U Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. U Jisu khlem ong U Kpa jong nga, u ong U Kpa jong phi. Namar balei lyngba U Jisu Khrist, haba ngi ngeit ïa U Jisu Khrist, haba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist, namar U Jisu Khrist u dei u Khun jong U Blei, kumta ngi ruh lyngba U Jisu Khrist ngi long ki khun ki jong U Blei. Namar kata kumba ong to long phi kiba janai kumba U Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai, kumta ngi ruh baroh ki kum ki khun ki jong U Blei ngin long kiba janai. Kane ka long ka jingkwah ka jong U Blei. Amen. Amen. Ka bneng ka long kaba khuid haduh katta katta. Ban poi ha bneng ruh ka long kaei kaei kaba donkam ba ngin poi haduh kane ka jinglong. Pule bad nga na ka Salm mynta. Khnang ba phin sngewthuh ba ka bneng ka dawa ïa ka jingkhuid. Ka bneng ka dawa ïa kata ka jingkhuid khnang ba ngin lah ban rung ha ka hima ka jong U Blei. Namar lada ngi khlem poi ha kata ka jinglong kaba kum kata, khlem pep ngin duh ïa ka hima ka jong U Blei. Ki donkam ïa ka jingkhuid, ki donkam ïa ka jingjanai. Na ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba nyngkong. A Trai, uei un ïoh shong ha ka tabernacle jong me? Uei uban ïoh shong sah ha lum ba kyntang jong me? Ka dkhot ba 2 ka ong, uta uba ïaid beit bad uba leh hok bad uba kren ïa kaba shisha ha la ka dohnud, u bym kren ksiar da la u thylliej, lymne um leh sniew ïa la u lok, lymne um pdiang ïa ka jingkynnoh beiñ ïa u paramarjan. Ter ter hangto ngan ym pule baroh, hynrei kata ka long kaba ngi sngewthuh ba uei ban ïoh shong ha ka ïing ka jong U Trai, uei ban ïoh shong ha ka tabernacle ka jong U Trai, uei ban ïoh shong haduh lum ba kyntang jong U Trai. Kata ka long ha bneng. Kam dei tang ha kane ka pyrthei, ka long ha bneng. Uei ban ïoh leit hangtei ha ka tabernacle ba kynja bneng? Uei ban ïoh shong hangta kynja u lum ba kyntang jong U Blei hangtei bneng? Hangne ka ong, uta uba ïaid beit bad uba leh hok bad uba kren ïa kaba shisha ha la ka dohnud. Kata ka long ka jingong ka ktien ka jong U Blei. Dei na kata ka daw kane nga lah ban ong ka dkhot ba 2 ka thew ïa ka jingkylla kaba mut, ka thew ïa ka jingkohnguh ka jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei, ka thew ïa ka jinglong ka jingim jong ngi ba ngi la leh ïa kata kaba bha ha khmat ka jong U Blei. Te ngi sngewthuh ïa kata ka jingdonkam. To mynta nga kwah ban ong ba ka point kaba kham kongsan eh ka long ba ngin ïoh ïa kane ka, ïa kata ka jinglong kaba janai lyngba ka ktien ka jong U Blei. Nyngkong eh ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl, kaba long ka ktien jong U Blei, kaba iwei pa iwei hapdeng jong ngi ngi donkam ban ïa pule ïa ka, ban study ïa ka, bad ban leh katba kum ka ktien ka jong U Blei. Pule bad nga 2 Timothy, lynnong kaba 3 bad ka dkhot haduh 14 ter ter. 2 Timothy, mo, phi lah ban plie ïa ka shithi kaba ar jong u Paul sha u Timothy, lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14 haduh 17. 14 haduh 17. Kine ki long kum ki jinghikai, mo, ka Bible study. Namar phi la dei kiba ngeit, ngam dei ba nga ïalap hangne, hynrei nga kwah ban kren ïa kane ka ktien jong U Blei ba kan tei ka jingim jong phi, bad ba kata kaei kaba nga kren ha kane ka por kan shong sah ha ka jingim ka jong phi. To ngin pule. Hynrei ma me to ïaineh ha kita kiei kiei ruh kiba me la nang, bad ha kiba la pynngeit skhem ïa me, da kaba tip nano me la nang ïa ki, bad ba na myndang khunlung me la tip ïa kita ki jingthoh bakhuid, kiba lah ban pynstad ïa me sha ka jingpynim da ka jingngeit kaba ha U Khrist Jisu. Ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei, bad kaba myntoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai ba la pyndap biang ïa u ha ka jingleh babha baroh. Hangne u Paul u thoh sha u Timothy, u ong ba hynrei ma me to ïaineh ha kita kiei kiei kiba me la nang. U ong ïa u Timothy. U Timothy, hooid, u la long u nongbud jong u Paul, u samla, u nongbud jong u Paul, ba la ïa bud barabor ïa u Paul namar ba u la kylla ba mut. Nga ngeit skhem dei lyngba ka jinghikai ka jong u Paul bad kumjuh ka ïing ka sem, une u samla u la nang sngewthuh ïa kata ka jingthoh kaba khuid, lane ngin ong ka ktien ka jong U Blei lane ka Baibl. U la nang sngewthuh u Paul, namar kata u ong ïa u, to ïa, ma me namar kata to ïaineh ha kita kiei kiei kiba me la nang. Ha kita kiba phi la tip, ha kita kiba phi la nang, ha kita kiba phi la ïohsngew, kaba phi la ïoh kem ha ka dohnud jong phi ba kata kaba dei phi la pdiang ha ka jingim jong phi. To ïaineh ha kita kiei kiei. Amen. Ong lang bad nga ïa ka dkhot Baibl mo. Hynrei ma me to ïaineh ha kita kiei kiei kiba me la nang bad kiba la pynngeit skhem ïa me, da kaba tip nano me la nang ïa ki. To sngewthuh shongtu peit. Wat ban tip ba nangno lane nano me la nang ïa ki ruh dei ban tip. Namar balei? Namar ba ngi sngew ïeit, nga lah ban ong ba don ki briew ka jong U Blei kiba hikai ïa ngi. Kito kiba la pynkylla ba mut ïa ngi. Kiba la pynkylla ba mut ïa nga une, nga lah ban ong, kiba la pynkylla ba mut ïa nga une. Bad kumjuh, kum mo ter ter. Na ngi lah ban ong ba kiwei ruh ki ïoh jingkylla bamut. Nangta sa kito ki hikai ïa kiwei, kumta ter ter, kumta ngi ïa kynmaw kein iwei iwei ba uta u la wanrah ïa ka ktien jong U Blei ha nga, nga ïohsngew ïa kata bad nga la kylla ka bamut. Te hynrei kam dei satia ba ong ba ngin mane ïa u briew, te hynrei long ba ngi shu burom ïa ki. To nangta shuh shuh ong kumne u Paul, naduh mynta khynnah me la tip ïa kata ka jingthoh bakhuid, phi, naduh ba dang khynnah. Phi kynmaw ïa une u Timothy, u Timothy ka ktien jong U Blei ka ong ba u la ïoh ïa ka jingngeit lyngba ka kiaw ka jong u ka Lois bad ka kmie jong u ka Eunike. Bad hynrei kata ba dei sa une u Timothy u la ïoh ïa ka jingngeit bad u la ïeng skhem. Te u la tip ïa kane ka jingthoh naduh ba dang rit. Naduh ba dang khynnah u la tip ïa ka jingthoh bakhuid. Bad kane ka jingthoh bakhuid ka long ba kiba lah ban pynstad ïa me ha ka jingpynim da ka jingngeit ha U Khrist Jisu. Ong lang bad nga ïa ka kyntien, kiba lah ban pynstad ïa me sha ka jingpynim da ka jingngeit kaba ha U Khrist Jisu. Kiei kita kiba lah ban pynstad? Dei ki ktien ki jong U Blei kiba phi bad ma nga ngi la ïohsngew, kaba ngi la ngeit. Kine ki ktien jong U Blei lada ngi ngi ïaineh, lada ngi ngi kohnguh ïa kine, long ki ïalam ïa ngi bad ki pynstad ïa ngi sha ka jingpynim lyngba ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Te ngi dei ban trei shitom ïa ka ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim dei satia ban shu mutdur, ban shu wanrah ïa ka common sense ha kane ka khlieh ka jong ngi ban ong ba lehse ka long kumta sa pynskhem, em. Ym ju don common sense satia. Phi tip em? Ka common sense jong u briew ban ïoh jingpynim ka long ban shu kylla niam. Bun bah ki poi hangta. Ban shu long Khristan noh. Em, ka pat biang kata. Lada u briew u shu long Khristan tang ban da kaba kylla niam, khlem kylla bamut, khlem phai sha U Jisu Khrist, khlem pdiang U Jisu Khrist ha ka jingim, uta u briew lada u ïap, um pat lah ban leit sha bneng. Hynrei haba ban kylla ka bamut, ha pdiang U Trai Jisu Khrist ha dohnud jong ngi, ha kata ba dei un sa long u briew ba lah ban leit sha bneng. Namar Jisu Khrist u dei nongpynim. Hynrei ka common sense jong u briew ba dei nga shem ha kylleng ki jaka ïa kata nga ong da ka experience, da ka jingïohi, da ka jingïohsngew, da ka jingïohmad, da ka jingïakynduh barabor ïa ki briew. Ka common sense jong ki briew te kim ju poi sha U Jisu. Kim ju poi sha U Jisu. Shu leh kano kano ka kam niam, shu leh kano kano kaba ki sngew dei ban leh. Namar ba kim tip ïa ka nongrim ka ktien jong U Blei, bad ki da kyrmen ki ong lehse kane ka la biang. Hynrei em, kam biang satia. Te dei hangne ba u Timothy da kaba u la tip ïa ki jingthoh naduh ba dang khynnah, long kita ki jingthoh, kita kiei kiei kiba u la tip, ki la pynstad ïa u Timothy sha kaban tip ïa ka jingpynim da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Phi, lyngba kita ki jingthoh. Ka dkhot ba 16, nga sngewtynnat ban ong ha kane ka por ïa kane ka dkhot ba 16. Peit nangto mo. Ong lang bad nga ïa ka dkhot ba 16. Ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei bad kaba myntoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai ba la pyndap biang ïa u sha ka jingleh babha baroh. Phi, dei da kaei ba ngin lah ban poi sha ka jingjanai? Kane ka ktien jong U Blei kaba ngi la pule mynta, ka ong ba ka ktien jong U Blei ka long kaba myntoi, mo, ka long kaba myntoi, ka long ba la pyrsad mynsiem da U Blei, ka myntoi ka jinghikai, ka jingsneng, ka jingpynbeit, mo, ïa ka jingkyntu, bad wat ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok, khnang ba u briew un ïoh long janai. Da kaei? Da kata kaba ngi tip ïa ka ktien jong U Blei, bad da kaba ngi practice lane ngi leh kaba kum ka ktien ka jong U Blei, hangta ngin poi sha ka jingjanai. Amen. Amen. Te uno uno u bym ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei, nga lah ban ong ba um tip satia u lah ne em ban poi sha ka jingjanai. Um sngewthuh ïa kane ka jingjanai. Dei na kata ka daw ki briew ki shait ong ba ngim lah ban long ba janai lano lano ruh. Hooid, ka don ka jingtlot jong u briew mo. Ngi long ki briew mo, ngi dang don ka jingtlot, U Blei tip ïa kata. Te hynrei wat la katta ruh U Blei khot ïa ngi sha ka jingjanai. To ïa peit uwei u briew uba la ba U Blei u ong ba u long u briew ba janai. Ha ka Baibl ngi khlem kren ïa kine kiba im mynta, ngi kren beit ïa kiei kiba la don ha ka ktien ka jong U Blei namar shisien ba thoh ka ktien jong U Blei kam ju bakla. Uei uto u briew ba janai? Nga hoi ki don katto katne ngut kiba janai mo, te hynrei ngan pule tang uwei. Pule bad nga na u kitab jong u Job. Phai bad nga, don ba don Baibl heh, phi la peit nangto. Job lynnong kaba nyngkong. Job ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Job lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba nyngkong ter ter. Ka ong kumne, plie mo. To sngewbha ïarap noh mano mano, nga kwah ban, bym dei ban kren tang ma nga hynrei ïa kren lang mo. La don uwei u briew ha ka ri Us, uba kyrteng u Job, te uta u briew u la long uba janai bad uba beit, bad uba sheptieng ïa U Blei bad uba kiar noh na kaba sniew. To khublei shibun. Ong lang bad nga ha kane ka por, baroh ngi ong lang, pule na ka Baibl. La don u briew ha ka ri Us, uba kyrteng u Job. Te uta u briew u la long uba janai bad uba beit, bad uba sheptieng ïa U Blei, bad uba kiar noh na kaba sniew. Phi, hangne ka wanrah ïa ka dur kaba une u briew jong U Blei, u Job, u la long shisha u briew ba janai. Kane ka jingkren ka, nga sngew ba ka long kaba skhem haduh katta katta. Lada ki briew ki ong ym don u briew ba janai ha ka pyrthei, hynrei nga ong ha kane ka por don u briew ba janai. Kata u im ha ka Testament kaba rim. Ym dei u im ha ka Testament kaba thymmai kum ma ngi. Ngi ha kane ka por nga lah ban ong ba dei namar ka jingleh mon bad ka jingleh mo kaba ngi shu leh la leh, hynrei hangsha ngi leh leh mynta ngi la kham lah ban long ba janai ban ïa kato ka Testament kaba rim. Kitei ki Testament ba rim ki im da ka hukum. Hynrei mynta ngi im da ka bor jong Mynsiem Bakhuid, bad kata ka ïa jong ka jingaiei. Hangsha ngi dei ban lah ban im ïa ka jingim ba janai. Katkum ka jingthoh na ka ktien jong U Blei ka long ba u long u briew ba janai. Shuh shuh ka jinglong ka jong u ka long, u long u briew ba beit, um ju long u briew ba khlaiñ. Ki jingmut jingpyrkhat jong u kim long kiba khlaiñ. Ki jingleh jong u kim long kiba khlaiñ. Hynrei kiba beit. Nangta shuh shuh ba sheptieng ïa U Blei bad ba kiar noh na kaba sniew. Wei, janai, ar, beit, lai, sheptieng ïa U Blei, saw, kiar na kaba sniew. Kita ki long ki jinglong ka jong u Job. Phi, nga bad phi ruh kumjuh hi ha ka jingshisha ngin ïa beh sha kane ka jinglong kumba une u Job u la long. Kiwei kiwei nga lah ban ong ba hooid ki long kiba janai ruh ka long ba dang don hi ki jingduna hangne hangtai. Hynrei ha une u briew te U Blei u la ïoh ka jingïaroh na ka jingim ka jong une u briew. U briew uba janai, uba beit, uba sheptieng ïa U Blei, uba kiar noh na kaba sniew. Kawei ka bynta kaba ngi lah ban pynjanai ïa lade ka dei ka jingsheptieng ïa U Blei. Ka jingsheptieng ïa U Blei. Amen. Ka ktien U Blei ka thoh ïa kata ba ngi pynjanai ïa la ka jong ka jingim da kaba sheptieng ïa U Blei. Ngin sa pule shibit lada U Blei ïalam. Te namar kata ka jingsheptieng ïa U Blei ka long kawei ka daw balei ba ngi kiar na ka pop, balei ba ngi im na ka jingim ba janai, namar ngi don ka jingsheptieng ïa U Blei. Lada phi khlem sheptieng ïa U Blei, phi ong, "O U Blei lehse um ïohi ïa nga. U Blei um ïohi ïa nga lane um bitar ïa nga, namar kata ngan leh la ka leh kano kano." Hangta ngi kum leh pop bad ngi kum leh kano kano, bad hangta kan long ka jingpyntngit noh ïa la ka jong ka jingim. Hynrei kaba kongsan ïa nga bad ïa phi ka long ba ngin don ka jingsheptieng ïa U Blei, namar U Blei u ïohi lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ngi. Ha kino kino ki jingleh baroh to ngin long kiba janai. Phin long janai noh ha ka jingleh ka jong phi sha ka jingleh babha baroh, la ka dei hano kano ka rukom. Kata ka long ka jinghikai kaba u Paul u kren. Khnang ba u briew jong U Blei lane ma phi ma nga ngin long kiba janai lyngba kita ki jingleh jong ngi baroh. Ngin long kiba janai ha ka jinglong jingim. Ngin pynjanai la ka jong ka jingim na ka sngi sha ka sngi. Kane nga kwah ban ïathuh phi, kam dei ba ngi lah ban ïoh beit ruwing tang shisien. Hynrei ka long ba na ka sngi sha ka sngi ngin ïai pynjanai, pynjanai ïa la ka jingim. Long da kaba pynjanai ka jingkhuid ha ka jingsheptieng ïa U Blei. Ryngkat, ryngkat kata ka jingsheptieng ïa U Blei, ngin sa pynjanai ïa lade, ngin pynjanai ïa ka jingim kaba khuid da kata kaba ngi sheptieng ïa U Blei. Sa kynmaw bha ïa kane, Ba ngim dei ban ong ba U Blei um ïohi. Ngim dei ban ong ba U Blei um ïohi, ba U Blei um tip ïa kine ki jingleh jong nga. U Blei u tip thik pa thik. Kano kano ka jingbakla ngi hap ban pan map na U Blei. Amen. Amen. Kano kano ka jingbakla. Bad ngim dei ban shim kabu ïa U Blei. Hynrei ngin tip thik thik ba U Blei u ïohi ïa nga bad ïa phi la mynsngi, la mynmiet, U Blei u ïohi ïa ngi. Namar kata ngi hap ban im ïa kata ka jingim kaba sheptieng ïa U Blei ba ngam lah ban leh ïa kaba sniew, ngam lah ban leh pop, ngam lah ban leh kano kano. Hynrei ngan leh tang ïa kata kaba U Blei u shem sngewbha ïa ka jingleh ka jong nga. Kata ka long ka rai ka jong phi ka jong nga. Kaei kaba ngi dei ban leh shuh shuh ha kaba ïadei ban pynjanai? Ha kaei shuh shuh? Ha ka ktien, nga la ong ha ka ktien, ha ka jingleh, ha ka jinglong jingim, nangta shuh shuh mynta ngan poi ha ka point kaba saw, ha ka jingïeit. Ha ka jingïeit para bangeit, nga kren ïa kata ka bynta. To ngin pule nangta na ka shithi kaba nyngkong jong u apostol Ïoannis. Ïoannis, ka shithi jong u Ïoannis. Ka dei ka shithi jong u apostol Ïoannis. Kren hangto shaphang ka jingleh, mo? Ba kaba ïadei bad ka jingïeit. Kaba ngi hap ban ïeit iwei iwei. Ngin pynjanai ïa ka jingïeit. Ngi dei ban ïeit iwei iwei. Lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 17, 18. Shithi ba nyngkong Ïoannis, lynnong ba 4, dkhot kaba 17 bad 18 ka ong kumne. Da kane la pynjanai noh ha ngi ïa kata ka jingïeit, ba ngin ïoh ka jingsngew shaniah ha kata ka sngi ka jingbishar. Naba katkumba u long ma u, kumta ma ngi ruh ngin long ha kane ka pyrthei. Ym don jingsheptieng ha ka jingïeit, hynrei ka jingïeit ba janai ka shop noh shabar keiñ ïa ka jingsheptieng, naba ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom. Te uta ba sheptieng ym shym la pynjanai ïa u ha ka jingïeit. Ngi ïeit ma ngi ïa u, naba u la ïeit shuwa ïa ngi. Lada uno uno ruh u ïeit, uno uno u ong ïeit ïa U Blei bad u shun ïa u para bangeit, u long uba lamler. Namar uta bym ïeit ïa u para bangeit ïa uba u ïohi, um lah ban ïeit ïa U Blei ïa uba um shym la ïohi. Te ïa kane ka hukum ngi la ïoh na u, ba jar uba ïeit ïa U Blei un da ïeit ïa la u para bangeit ruh. Kato ka dkhot kaba 17 ka kren ïa kine ki kyntien. To ong khyndiat ka dkhot kaba 17, ong lang baroh. Da kane la pynjanai noh ha ngi ïa kata ka jingïeit. To sngewthuh tang kata. Phi, da kane la pynjanai noh ha ngi ïa kata ka jingïeit. Kam dei ka jingïeit kaba kynjah. Hynrei ka dei ka jingïeit ka jong U Blei kaba ki khot ha ka ktien tynrai kata ka agape. Ka ktien Grik kata agape. Kane ka agape ka thew ïa kata ka jingïeit kaba theh lut, ka jingïeit kaba kñia lut ïalade wat na ka bynta kiwei ki para bangeit. Ki ong agape love. Ka agape love ka mut ka jingïeit kaba long ka jingïeit ka jong U Blei. Te kane ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka jingïeit kaba lah ban kñia noh ïalade na ka bynta kiwei. Te hangne long ba yn pynjanai noh ha ngi ïa kata ka jingïeit. Yn pynjanai noh ha ngi kata ka jingïeit, ka mut kata ka jingïeit kaba kumba long ka jingïeit ka jong U Blei, ngi ruh ngin don ïa kaba kum kata ka jait jingïeit ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïeit ïa baroh ha baroh. Bad nga kwah ban ïathuh phi hapdeng kane ka jaka ba nga, mo, ngi long shisien ne, ngi long kum shi ïing shi sem. Ngi dei ban ïeit iwei ïa iwei. Ngim dei satia ba nga ïeit tang ïa uno re uno, to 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 dang ïeit, ïa to to ngam ïeit. Kam don ka jingñiew shiliang khmat ha kane ka jaka. Ngi ïeit ïa baroh ha baroh, kam pher u matlah, kam pher u dkoh, kam pher u long ba kumno kumno ruh kam pher. Ngi ïeit ïa baroh ha baroh. Kumba ngi ïeit, kumba ong ka ktien Blei, U Blei u ïeit ïa baroh ha baroh. Khlem ñiew shiliang khmat. Amen. Nga sngewtynnat ban pule ka ktien U Blei ba U Blei u ai slap ha baroh, la u pop, la u hok, u ai slap lang ïa baroh. Phi ju shem ne em ha kano kano shnong ba U Blei u ai slap tang ïa kito ba hok ba hok? Em, ju don. Shi sla ai slap ha ka shnong, baroh shi shnong ïoh slap. ïa ki lyngkha ki rsai jong ngi ba ngi rep kba, rep kano kano jingrep. Shisien ai slap ai baroh ha baroh. U Blei um dei shisien u pynhap slap tang kato ka pynthor jong kato ka briew lane jong uto u briew uba leh hok. Em, U Blei u ai baroh baroh. Te hynrei tang ha sngi ba khadduh yn sa bishar ïa kita ki jinglong baroh. Te hynrei mynta ngi kren ïa kane ka jinglong ba ïa kane ka jingïeit ka long ba dei ban pynjanai ha ka jingim jong ngi. Amen. Hynrei kane ka jingïeit ka shop noh ïa ka jingsheptieng, ka jingïeit ka tap ïa bun pyllun ki pop, ka jingïeit ka leh shibun kiei kiei ha kaba ngin ym ïohi shuh ka jingduna jong no jong no na ka daw jong ka jingïeit. Amen. Haba ngi don ka jingïeit nga shem ïa lade. Nga shem ïa lade. Haba don ki parabangeit kiba bakla, kumne kumtai ruh ka long ba ngam ju thew ïa kata. Ngam ju thew. Ïeit beit. Kato ka jingïeit ka neh beit. U lah ban long kumno kumno uto u briew, hynrei kato ka jingïeit ka neh. Ngam ong satia ba nga la isih noh ïa u. Mynshuwa da nga ïeit, mynta nga isih noh. Em. Kam don kaba kum kata. Ka jingïeit ka neh beit. Namar balei ka jingïeit ka neh ha ka jingim jong ngi ki bangeit? Ngim don shuh kata ka jingïeit ba ka jadoh, hynrei ngi don ka jingïeit ka jong U Blei. Kumta ngi ïeit. Wat ïa u nongpop ruh ngi ïeit. Ngi ïeit ïa u nongpop, ngi ïeit ïa uto u nongbuaid, ngi ïeit ïa baroh ha baroh. Balei ngi leit ïalap? Ka jingleit ïalap jong ngi ruh ka dei namar ba ngi ïeit ïa kito. Da kata ka jingïeit kaba kynja Blei. Ngi leit ïalap ha surok, kumba la ïathuh i Kong Deng mynne, ngi ïohi ki parabangeit hangne Shillong ki shait leit ïalap ha surok. Te namar balei ki leit ïalap ha surok? Namar ki ïeit ïa kito ki briew, kim kwah satia ba kito ki briew kiba la jot ba la rem, kiba la long nongpop, kiba ym tip briew tip Blei, kin leit sha dujok. Kim kwah ïa kata. Na kata ka daw ki leit ïalap khnang ba kito ki briew kin ïoh kylla kaba mut bad kin leit sha bneng, kin lait na ka dujok. Amen. Phi, dei na kata ka daw ki don ka jingïeit. Ngin long, mo, ngin pynjanai noh ïa ka jingim ha ka jingïeit, ka jingïeit jong U Blei. To nangta shuh shuh ka hikai hangne Rom ka ong ba ngi ïeit ma ngi ïa u, ma ngi ïeit ïa U Blei, namar u ïeit shuwa ma u ïa ngi. Nangta shuh shuh ka ong lada uno uno u ong nga ïeit ïa U Blei, hynrei u shun ïa u parabangeit, u long uba lamler. Namar lada um ïeit ïa u parabangeit ba u lah ban ïohi, kumno u lah ban ïeit ïa U Blei ïa uba um lah ban ïohi? Phi, teng teng ngi shait ong ba nga ïeit ïa U Blei, dei. Ngim ïohi te ïa U Blei. Te ngi ong ngi ïeit ïa U Blei, hynrei ngim ïohi. Katba lada ïa u parabangeit ba ngi ïohi, ngi shun. Namar kata nga lah ban ong direct ha kane ka por ba ngi dang long kiba lamler bad ym pat shym la pynjanai ïa ngi ha ka jingïeit ka jong U Blei. Te hynrei to ai ba ngin pynjanai noh ïa lade ha ka jingïeit ka jong U Blei. Ha ka unity lane ha ka jinglong shitylli. Ïoannis lynnong ba 17, ngin pule 19 haduh 23. Ka ong kumne: Te na ka bynta jong ki nga pynkyntang ïa lade. Kane ka kren Jisu, duwai Jisu. Ba ki ruh kin ïalong kiba la ïoh pynkyntang khuid da ka jingshisha. Lane ngam kyrpad tang na ka bynta jong kine hi, hynrei na ka bynta kita ruh kiba ngeit ha nga da ka ktien jong ki, ba baroh kin ïalong shitylli, kumba ma me ko Kpa ha nga, nga ruh ha me, ba ki ruh kin ïalong shitylli ha ngi, ba kata ka pyrthei kan ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Ïa kata ka burom kaba me la ai ha nga, nga ai ha ki, ba kin ïalong shitylli, kumba ma ngi, kumjuh kumba ngi ïalong shitylli. Ma nga ha ki, bad ma me ha nga, ba kin ïalong shitylli, ba kin ïalong ïa kiba la pynjanai ha kaba shitylli, ba kata ka pyrthei kan ïoh tip ba la phah ma me ïa nga. Kane ka dei ka jingïabeh sha ka jingpynjanai. Ngim pat ñiew eh ïa lade ba ngi la janai. Kumba ong u Paul hangto, to ngi phai bad nga ïa tu ka kyntien. Ong ngam ñiew ïa lade ba la lah bat, lane ba la pynjanai lypa. Hynrei ïa kane kawei nga leh da kaba beh sha pyrshah ka dak. To ngi pule mo. Dei Philippi lynnong ba 3, ka dkhot kaba 12 ter ter. Nga kwah ïa ngi lang baroh ba ngin shim ïa kane ka bynta. Hooid ngim pat lah ban ñiew ïa lade. Namar lada ngi ñiew ïa lade ba la janai, ïoh kumno kumno ngin sa sngew sarong. Wat ai ba ngin sngew sarong noh, oh, la hok tang ma nga kiwei ki pop. Ngam ïakren shuh ïa kito, ngam ïadei shuh, ngam leit ïabylla shuh bad kita. Namar ki dei ki nongpop, em. Ngim lah ban sngew sarong. Hynrei ngin ïeit ïa ki Bad ngin kwah ban ïalam ïa ki sha kata ka jingpynim ka jong U Trai. To ngin peit beit nangne, ka ong kumne, Philippi 3, ka lynnong, dkhot ba 12 ter ter. Ym ba nga la ïoh pdiang lypa lane ba la pynjanai lypa ïa nga. Hynrei nga beh shaphrang keiñ, kumta ba kumta ngan ïoh bat ïa kata ka bynta kaba la bat ïa nga ruh da U Khrist Jisu. Ka 13 ka dkhot ka ong, ko para bangeit, nga ngam ñiew ïa lade uba la lah bat. Hynrei kane kawei nga leh, da kaba klet noh ïa kiei kiei kiba shadien, bad da kaba kner noh sha kita kiei kiei kiba shakhmat. Dkhot ba 14, nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ïa ka jingïathong kaba ka jingkhot shaneng ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. U Paul ha ka jingshah um, u long u briew bym duna. Nga lah ban ong kumne. Phi, hangno phin shem u Paul u duna? Um leh ei ruh em, u ïalap beit ïa ka ktien jong U Blei. Wat pisa, wat tulop ruh, um shim satia. U Paul u ong ba lada nga duna pisa ngan leit thaw ïing, ngan bylla da kaba thaw ïing jaiñ, u Paul u ong. Haba kylli shaphang ka kam jong u Paul, u Paul u dei nongthaw ïing jaiñ. Thaw ïing jaiñ. Te lada don kano kano ka jingduna, ka leit ka wan ka jong u, u leit trei gospel, u leit thaw ïing jaiñ, ïoh pisa nangto u leit ïalap biang. Kata ka long ka rukom trei jong u Paul. Te u Paul um ju shah ram hano hano. Um ju shah ram. Te na kata nga lah ban ong shibun kiei kiei, hynrei na kata ka jinglong jingim jong u Paul, ka jinglong jong u Paul, um duna, u biang hi. Te hynrei u ong ïa kane ka ktien, u ong nga ngam ñiew ïa lade ba la lah bat, lade ym shym la, ngam pat shym la, u ong kumne, ym ba nga la ïoh pdiang lypa lane ba la pynjanai lypa ïa nga. Kaba phi aiti sha U Trai Jisu, kaba phi ïeng mynta ban shakri ïa U Blei. Sdang mynta, klet noh ïa kaba la dep baroh, sdang mynta, sdang thymmai. Nangne shakhmat pat phin long u briew ba thymmai. Ym shuh u juh u briew ba mynnin. Ym dei shuh u briew jong u snem 2020. Ai ba phin long iwei pat i briew, uwei pat u briew uba thymmai nangne shakhmat. Kata long kaba phi lah ban leh ha ka jingim ka jong phi. Sdang thymmai nangne shakhmat. Te kane ka subject kaba nga kren hapdeng jong phi, kaba ong ba ngin ïa beh, ngin nang ïaid shuh shuh sha ka jingpynjanai, ka dei hi kata. Ba ngin ïaid sha ka jingpynjanai, ngin ïa beh sha pyrshah ka dak. Ha kaba ïa kaei kaba la dep to ngin klet noh. Kaei kaei kaba shadien ngin klet noh, ngin ïehnoh noh ïa kita baroh, hynrei ngin kner noh shakhmat ban shakri ïa U Blei, ban im noh ka jingim ba thymmai, ban leh noh kiei kiei ba pynsngewbha ïa U Blei, khnang ba ngin pynkhreh ruh ïa lade na ka bynta kine ki sngi kiba khadduh. Lada U Trai Jisu un wan ha kane ka sngi, lada U Trai Jisu un wan lashai, lada U Trai un wan shi taïew ar taïew, lane shi bnai ar bnai, lane ha kano kano ka por, ngin long kiba la pynkhreh. Namar dei tang kita kiba janai, tang kita ki briew kiba la pynbit pynbiang ïa lade, kin ïoh ban leit bad U Trai shatei sha suiñ bneng, ban ïashem bad U Trai. Te namar kata to ngin don ka jingpynkhih mynsiem, ngin kyndit bynriew, ngin pynkhih ïa lade, bad ngim dei satia ban jong thiah thai. Hynrei ngin pynkhih ïa lade, lada phim ju duwai mano mano, duwai noh. Lada phim ju kyndit bynriew ïa ka jingim bad ka mynsiem jong phi, to kyndit bynriew noh mynta. Dang em, ngam dei shuh ban long kumjuh kumba nga long snem 2020. Ngan long noh jingthaw thymmai, ngan sdang ban duwai noh, ngan khie step noh, ngan duwai noh. Kata long ka jingkut jingmut. Nga kren ïa kata ym dei tang na bynta jong phi, hynrei kren ruh ïa lade. Namar balei ngi dang dei tang ki briew, ngi donkam ban ïa beh shuh shuh, ïa beh shuh shuh, ba ngin pynjanai shuh shuh, pynjanai shuh shuh, katba nang wan ki sngi hashwa ka jingwan arsien jong U Trai Jisu. To ïeng lang ne por ngan pynslem, ïeng lang ne duwai lang ne. Te sha U Trai Jisu, ba kumba ngi ong, mo ngi pule na ka ktien jong U Blei ba ïa kane kawei ngin leh, ba da kaba klet noh ïa kiei kiba shadien, kner noh ïa kiei kiba shakhmat. Ïa beh sha ka jingpynjanai, ïa beh sha ka jingpynkhuid, ïa beh sha ka jingpynbit pynbiang ïa lade, ba ngin ïashem ïa U Trai Jisu ha suiñ bneng. To ngin ïa duwai, to ngin rah ki kti jong ngi sha jrong, ngin aiti sha U Trai Jisu ïa lade duwai. Ngin ym peit ïa lade, hynrei shu duwai beit, ngin aiti sha U Trai Jisu. Haleluya. Ko Pa jong ngi ba bneng, ha khmat jong me ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth. Kane ka ktien ka jong me ko Trai ba ïeit jong nga. Ma me Trai me la ai ha nga kane ka sngi ko Trai ba ngan kren ha kane ka balang ko Trai Jisu ba ïeit. Ba ngin ïa beh sha ka jingpynjanai ko Trai. Ngin ïa beh sha pyrshah ka dak ko Trai Jisu ba ïeit. Ngin ïa pynjanai noh ïa lade Trai. Trai nga duwai ko Trai iwei pa iwei baroh Trai da ka bor ka jong me. Ngin lah ko Trai ban leh kata ko Trai Jisu. Ngin lah ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ban aiti met bad mynsiem sha me ko Trai. Nga duwai nyngkong men ai bor ïa ngi. Men sait ïa ngi da ka snam ka jong me ko Trai Jisu. Sait khuid ïa uwei pa uwei baroh Trai ba kordor. Bad Trai Jisu ba ïa ka jingim ka jong u ka jong ka ko Trai. Ka long ba ma me men pynjanai ko Trai. Hooid ba ki briew ka long ka bym lah hynrei da ka bor ka jong me. Ngin long kiba lah ko Trai Jisu. Ban im da ka jingim ba thymmai ko Trai Jisu ba kordor. Oh haleluya, haleluya Trai. Jisu ïa shimti ïa u, ïa uwei pa uwei baroh Trai ha kane ka jaka ka kiba don ha Trai. Wat ki hep kiba rit ko Trai men shimti ko Trai Jisu ïa jong nga. Men sait khuid da ka snam ka jong me ko Trai. Ai ba ka jingkylla kan don ha ka jingim ka jong uwei pa uwei baroh Trai ba kordor A Blei. Ka snem 2020 ka leit A Blei. Bad ngi poi mynta Trai Jisu ha kane ka snem kaba thymmai 2021 ko Trai. Bad nga duwai ko Trai baroh Trai ba ïoh ïa ka khubor A Blei. Kim dei ban pyneh ïa lade ko Trai ban ïa la pyrshah ïa ka ktien jong me. Hynrei ngin pyndem A Blei, ngin pynkohnguh ïa lade ha ka jingkhot jong me Trai Jisu ba kordor. Namar me khot sha ka jingpynjanai. Me khot ïa ka jingïabeh na sha pyrshah ka jingïabeh kiba la dep A Trai, ba sdang thymmai noh la ka jingim Trai. Oh Jisu ïa jong Trai, haleluya. Oh Jisu ba kordor, haleluya. Oh Jisu ïa jong Trai, haleluya. Ainguh ïa me Trai Jisu, me long Blei jong ngi, me long Trai jong nga. Trai jong ngi. Haleluya, ba lah ban pynjanai. Ïa ngi ha ka bun ki bynta ko Trai. Ha ka ktien, ha ka jingleh, ha ka jingim, ha ka jingim, ha ka jingim shitli ko Trai Jisu ba ïeit. Ba ngin kylla ba ngin ka jingim ko Trai. Hynrei ngin pynbit pynbiang ïa lade ko Trai. La ka dei ka ktien ko Trai. Ngin pynjanai ïa ka jingkitkhlieh ka jong ngi ko Trai Jisu. La ka dei ka jingleh ko Trai. Ai ba ka jingleh jong ngi kan long ka shem sngewbha ha khmat jong me. Trai ka dei ha ka jingim ka jong ngi ruh. Ngin pynjanai khun ka dei ïa Blei jong me Trai. Oh Jisu ïa, ha ka jingim, ha ka jingim shitli. Kine baroh Trai ngin duna ïa Trai ba kordor Blei. Ai ba ngin ïeit ngi pynbeit. Ai ba ngin ïeit ngi pynbeit. Nga sngew ka jingïeit Nga sngew ïa ka sur ka jong U Trai Jisu, ba U Jisu u ïeit ïa phi. Jingïeit. Ba nga ïeit ïa phi. Kata ka long ka jingïeit. Phi long ki briew kiba U Blei u ïeit. Phi long ki briew kiba U Jisu u ïeit kata. Na ka bynta jong phi la jaw snam halor shithi. Ai ba kane ka snam ka jong U Jisu Khrist kan tuid kan sait ïa ka jingim ka jong phi. Hooid, da ka bor ka jong phi phim lah ban pynjanai. Da ka bor ka jong phi phim lah ban pynkhuid lut ïa lade. Blei u ïeit ïa phi. U kwah ba phi phin pynjanai da ka jingïarap lem ka jong u. Un sa wan ha nga phi baroh ba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. U khot ïa phi namar u ïeit kata kata ïa phi. Wan ha ka por ka sngewbha ka jingïeit jong me. Ka jar jar. Ka jai jai. Kong, u ïeit ïa phi, me Jisu u ïeit ïa nga. U ïeit ïa phi ko ki hynmen ki para. Shynrang bad kynthei. Jisu u ïeit ïa phi. Ai ka snem 2020 kan leit noh. Wat phai dien sha jong ka snem 2020. Hynrei ha kane ka por phi la sdang thymmai la ka jingim. Baroh ka por ngam ñiew ïa lade ba la bat. Hynrei kane kawei nga leh. Da kaba ngan klet noh ïa kiei kiei kiba shadien. Hynrei ngan kner noh sha kiei kiei kiba shakhmat. Nga beh sha pyrshah ka dak u bor. Ba phi kumjuh ban pynkylla ïa la ka jong ka jingim. Hooid phin ym lah satia hynrei U Jisu u ïarap ïa phi. Namar u ïeit kata kata ïa phi. Bad u kwah ban ïarap ban thaw thymmai ka jingim ka jong phi. Na ka kitab Esekiel 33. Kwah ban ai ka dohnud ba thymmai ïa phi. Bad ka mynsiem ba thymmai ngan buh hapoh jong phi. Bad ngan pynïaid ïa phi da ka aiñ ka jong nga. Uei uei ba don ha Khrist u long jingthaw thymmai. Kiei kiei baroh kiba rim ki duh noh. Bad kine kiei kiei baroh ki jia long ba thymmai ha ka ktien ka jong U Blei. Namar kata kane ka sngi, kane ka sngi kaba ngin kut jingmut thymmai, ba ki hynmen ki para ka ïeit ïa U Trai Jisu. Ngin kut jingmut thymmai ba kaei kaba phi la leh, kaei kaba phi long ha ka snem 2020 kan lah shuh ban bud ïa phi. la kaba mut, to ïeit ïa U Trai Jisu, phai sha U Trai Jisu, U Jisu u ong nga ïeit ïa phi. Nga ïeit ïa phi, ong U Jisu. Nga da sngew ïa kata mynsiem jong nga, ngam bakla satia. U ong nga ïeit ïa phi. Namar kata katba U Trai Jisu dang ïeit ïa phi, ong Trai Jisu ïarap ïa nga, pynkylla ïa ka jingmut jong nga. Da kata ka jingïeit ka jong me, men thaw thymmai, pynkhiah ka jinglong jong nga, pynkhiah ka jinglong barim jong nga, pynkhiah ka jingphaidien jong nga, pynkhiah ka jinglong jong nga kaba mynshuwa. Buh